Ka jingpule na ka kitab u Hosea ka lynnong kaba 2, ka dkhot 16 haduh 18 bad 21 haduh 22. Ha kata ka sngi, u ong U Trai, kan sa kam tnga biang ïa nga, kan ym khot shuh ïa nga u Baal jong nga. Horkit hordang, ngan ym shah ba kan kynnoh shuh ïa ka kyrteng u Baal. Mar kumta, ngan sa ïateh jutang bad ki mrad khlaw bad ki sim ki doh baroh, khnang ba kin ym pynsatia ïa ki paid jong nga. Ngan weng noh ïa ki tiar thma baroh na ka ri, ïa ki waitlam bad ki ryntieh baroh, bad ngan ailad ba ki paid jong nga kin im suk im saiñ. Ha kata ka por ngan jubab ïa ki jingduwai jong ki paid Jesreel jong nga. Ngan pynhap slap halor ka khyndew, bad ka khyndew kan pynmih u kew ki sohkrip bad ki olib. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 145, ka dkhot 2 haduh 9. Man la ka sngi ngan kyrkhu ïa me, ngan ïaroh ïa ka kyrteng jong me junom la junom. U Trai u long uba khraw, ba dei ban ïaroh shikatdei, ym lah batai ïa ka jingkhraw jong u. Pateng la pateng kin ïaroh ïa ki kam jong me, kin pynbna ïa ka bor bah jong me. Kin ïalap ïa ka burom bakhraw jong me. Kin pynphriang ïa ki kam phylla jong me. Ki bynriew kin pynbna ïa ki kam jong me. Kiba itriem kin ïalap ïa ka bor bah bad ka jingkhraw jong me. Kin pyndon nam ïa ka jingbha patheh sei jong me. Kin rwai jam ïa ka hok jong me. U Trai u long uba sbun bad uba isynei, uba suki bad bitar, uba kyrhai ka jingïeit. U Trai u long uba bha ïa baroh, u isynei ïa ki jingthaw jong u baroh. Ka Gospel katkum u Matthew ka lynnong kaba 9, ka dkhot 18 haduh 26. Katba U Jisu u dang ong ïa kane, uwei u rangbah synagog u la wan sha u, u la dem khrup ha khmat jong u bad u la ong, Ka khun jong nga ka dang shu ïap. To wan seh ban buh ïa ki kti jong me halor jong ka ba kan sa im. Kumta U Jisu u la ïeng bad u la bud ïa u, bad ki synran ki la leit ryngkat bad u. Kawei ka kynthei kaba la pang mih snam jur la 12 snem ka la wan na shadien U Jisu bad ka la ktah ïa ka rmiang jaiñ jong u. Ka la ong ha lade, Lada nga ïoh ktah ïa ka jaiñkup jong u, ngan koit. U Jisu u la phai shisyndon bad u la ïohi ïa ka bad u la ong, Wat tieng ko khun, ka jingngeit jong phi ka la pynkoit ïa phi. Ha kata hi ka khyllipmat kata ka kynthei ka la koit. Te U Jisu u la poi ha ïing u rangbah synagog. Haba u la ïohi ïa ki duhalia bad ïa u paidbah uba ïawin, u la ong, Ïakynriah, ïakynriah baroh, ka khynnah kam shym ïap, ka shu ïohthiah. Ki la sdang ban rkhie beiñ ïa u. Tang shu pynmih ïa u paidbah, U Jisu u la leit rung ha ka kamra kata ka khynnah, u la shim ïa ka na ka kti bad ka la khie joit. Ka khubor shaphang kane ka la phriang kylleng kata ka thaiñ. Ka Gospel jong U Trai.